Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ka khubor ba man ka sngi, ba la wanrah sha phi da ka Umrupa, ryngkat bad ka Orange Nissan, Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Ka Mawlai Cleaner Association, ïa kaba la tip kyrteng mynta kum ka Mihngi Eco Socio Development Association, ha ka 13 tarik u bnai Naitung 2019, ka la lum ïa ki samla jong ka shnong Umthlong Lum Mawnei na ka bynta ban ai jinghikai ha ka rukom shna sboh wieh. Ïa kane ka jingai jinghikai la plie paidbah da u MDC ka Mawlai Constituency u Bah Teiborlang Pathaw, uba la long u kongsan ha ryngkat ka jingïadon lang u President ka MCA u Bah Barthol Sohlang, u Bah Mark West Kharkongor, ki samla na ka shnong Umthlong Lum Mawnei bad kiwei kiwei. Ha kane ka jingai jinghikai la pynsngewthuh sha ki samla halor ka rukom kynshew ïa ka um khlem da pynleh noh ei, wat ïa ka um saitjaiñ, bad kumjuh ruh ban pynlong sboh ïa ki ñiut ba la sar na kamra shet ja bad na ki thliew ïing jong ki briew. La bei jingïarap ïa kane ka jingai jinghikai lyngba ka Voluntary Action Fund 2013-2014 jong ka Chief Minister's Fund ba la kyrshan da ka office u Deputy Commissioner ka East Khasi Hills District. Lada phi peit ha kine ki sngi ba la leit noh, ngi i ba ka sor Shillong jong ngi ka don hapdeng ka jingitieng haba ngi peit ïa ki surrounding lane ki jaka kiba marjan jong kane ka sor Shillong ka jong ngi, bad wat hapoh sor ruh ha kaba dei ba khuid ki suba. Mynta ka government, wat ka High Court ruh, wat ka Supreme Court ruh, ka shim bha ïa kane ka bynta ban peit, khamtam ha kaba dei bad ka khuid ka suba kaba la ktah ïa ka mei mariang ka jong ngi. Tang kine ki sngi ngi ïohsngew ba ka sorkar ka la khang ïa kine ki nongtih shyiap, ki nongtih maw. Ka jingkhang jong ka court ïa kane ka dei ka daw, ka long ba ka daw ba daw san ka dei ba namar ba ka ktah ïa ka mariang ka jong ngi. Ka kamram jong ngi kum ki bynriew ka long ba ngin peit ba ngin ym pynsngewsih ka mariang ka jong ngi da kaba ngi leh sih, da kaba ngi bret pathar ïa kine ki ñiut ki ñier kiba mih na ka ïing ka sem ka jong ngi. Hynrei ka dei ka kamram ka jong ngi ba ngin burom ïa ka mei mariang ka jong ngi, ba ngin sumar sukher, ba ngin peit ba ki jingkhuid suba kan wan hapoh ka jaka kaba phi bishar. Kumba ka long mynta, ngan ïathuh ïa phi, ha kine ki sngi ba la leit noh, kumba la ïathuh ïa u Bah Barthol mynne, ka sorkar Meghalaya ha kine ki bnai ba la leit noh, bnai May ka la pynlong ïa kane ka meeting ha kaba dei bad kane ka solid waste. Namar kane ka la ktah bha ïa ka jinglong jingman hapoh ka sor ka jong ngi. Bad ha kane ka meeting ka sorkar ka ong ba ka jaka kaba hap shuh hapoh municipal area ka dei ka kamram jong ka District Council ban shim khia ban peit ïa kane ka solid waste, lane ka jing, ban ïarap ban peit ïa kane ka jingkhuid jingsuba ha bynta ka ñiut ka ñier hapoh ka shnong thaw ba hap shuh hapoh municipal. Bad ïa kane ka subject ki la ai sha nga mynta hapoh District Council ba ngan peit ïa kaba ngi la prepare, mynta ngi la pynkhreh ïa ka plan haba kumno ngin leh ban lah ban ïada ïa ka, ban wanrah ïa ka jingkhuid ha ka jaka kaba ngi shong. Mynta kine ki sngi nga wan ïakynduh ïa u Minister jong ka Urban Affairs, Bah Hamlet Dohling. Nga leit pynsngew ïa i ïa ka jingsngew ka Mawlai ha kaba dei bad ka Marten. Bad la shim taïew, la sngi ba ar ngin sa ïalam ïa ki rangbah shnong na kane ka shnong Mawlai ban ïakren ïa kane ka jinglong jingman jong ka Marten kaba la ktah bha ïa kane ka jaka ka jong ngi, ïa kaba ka sorkar ka hap ban pyrkhat kumno ba kan rah ïa kane ka jaka theh ñiut sha kawei pat ka jaka ban lait na ngi na kane ka shnong kaba la ktah sha ki thaiñ Block 13, wat sha Lumone, wat Umthlong, wat shaduh Mawliong ruh la ktah bha ïa ka lor ka jingsma jong kane ka Marten. Mynta kine ki sngi ngi wan na pdeng Delhi, ha ka por ba ngi ïaid na Mawliong ngi wan lang na kawei pat ki bym dei na state jong ngi. Ki kylli ïa nga, ki ong te balei ka sma kata kata na la poi ka thaiñ Mawliong. Nai ka mih kata ka jingsma, bad ka jingsma kaba kum kano ka jingsma ka. Te nga kren danda ki ong ka sma tyrbai. Mo, bad ngi haba ngi ha katu sngi ngi la sngew ba kane ka la ktah bha. Te ngi ruh ngi donkam bha ban peit ïa ki jaka kiba ngi don ha ïing sem ba ngin sdang shong. Ka sorkar na kane ka la ai ki borti mo, kiba stem, kiba jyrngam, kiba blue. Hangne shnong ngam tip la sam, la sam, la sam. Te kito ki borti ki dei ba ai Ba naduh grassroot ngin leh lypa ïa ka segregation, ka jingïapynpher ïa ki ñiut ki ñier, ïa kaba i West sa batai bha. Phi ngim dei ban ïa bret lut hajuh. Ïa kaba lada ngi bret lut hajuh kan wanrah ïa ka jingeh ïa ki briew ba trei pop marten. Ngi donkam ban bret ïa ki jaitbynriew kiba kumno sha kano ka party bad ba kumno sha kaba dei sha ka party jyrngam bad ka party blue. Ïa kaba phi hap ban sngewthuh kum ki jaitbynriew phin bret. Khnang ba kan pynsuk, khnang ba kan lait bad ban lah ban ïada ïa kane ka jinglong jingman jong kane ka mariang mynta. Ïa kaba na ka liang jong ka government mynta la shim khia, na ka liang ka District Council ruh ïa kane mynta ki la shim khia, ïa kaba ngin ïoh ban pynlong ba u ñiut uba mih na ka ïing jong phi, u ñiut uba lah ban ïoh ka jingmyntoi. Ym ba ngin shu bret ban long ka jingmyntoi. Hynrei tang kawei kaba kwah ban kular, kwah ban kyrpad ïa phi ka long ba ïaleh katba lah ban ym pyndonkam shuh plastik ban rah tiar rah tar mo. Mynta nga dei pynshlur ba lada phi thied jhur, phi thied jthied, rah pla na ïing kum long ki por mynshuwa. Namar mynta mynnin ki wan ki samla ruh na poh office jong nga ki wan ong ïa ki dei khynnah mawlai. Jong te ba poh ïew ki briew ruh mynta ki pyndonkam plastik. Phim lah ban phah ki enforcement jong phi ban leit ban khura ki plastik, ma nga peit ki enforcement kim dei ki ban hap leit ban khura, kita ki dei ban training lesson ki labour. Te nga believe me kren ki DC ban leit kren namar ong ba ka la ktah sha. Lada phi ïohi sha ka plastik ka ktah sha. Phim pat sngewthuh ba lei suki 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 mynta ka ktah. Kata ka dap kat kaba lah. Ngi donkam ba ngin dok ki por mynshuwa ba la leit sha ïew, leit thied doh, leit thied jhur kaba hap la pla ni. Nai pynshlur ïa utu u nongdie ruh ai plastik ïa phi namar lada phi rah plastik shi phin bret shano. Kaba phin pynngam khyndew ruh bym don jingmyntoi, ka wanrah ba ka jingjot ïa ka mariang ka jong ngi. Te kata ka daw ngi kwah ban ong ïa ki paidbah ba kiar noh ïa ka jingdonkam plastik khnang ba ka mei mariang jong ngi kan ym thut ha kiwei de ki kam kiba ngi leh. Bad ngi hap ban sumar ha ki mei mariang jong ngi, namar baroh ki jingjia ka pyrthei kiba ktah ïa u jaitbynriew jong ngi, ki jingpynjot jong ngi ïa ka por mariang.